hadin bangi la suspend ki ngila ai ka shokos ki claim reply ra hadin bi claim reply ngila long meeting ne bat ki briu jongi ki senior members jongi ngila pha ka report spot Delhi ba yato ba ki claim reply re mentang idang up ka ek action hapo Delhi ka don ka disciplinary action committee ba jong ke AICC ka ba deal ye borok ka state borok ka ri ti kila shong meeting man ka ni ka bladep te ki claim pat la ra ban decide je borok ke big state ya ka Meghalaya ro kila ya keren hi tengah try normally ki shong meeting arsen hsti hachibnai try within 2 weeks kin song biang meeting kidang phone ngai ni singi kin se decide hi maki ngam tip ngam not ban ong future tang mi na MPCC example hadin ba ikong ampre ni la lek ngi ralial ngi la project candidate ro yo Manuel ro layat cepat ku presiden pin ong hanong po meral bon la lek ngi la penrung ye kong rona ngi la there's no denying the fact ngi la commit hi ba ini le mai but kumta ter pinerpi kibe ki jakaro tengah try baka decision ke AC ngamtip tang bingi layat chekmat ba kim dei su ke jongi but ka notification ka bade namta ka CLP jong ikong ampren ro ya appointment jong iro SSC kila ong nga ba kila dep di notify te ngatrai kini ke baro ka bade nagaliang ke jong ka ICC ngamnot bandong tang nagaliang jongi hingla simpit bakim desu ke jongi layak cekmat ban reorganize ka parti ki presiden ngila change keleng buat hapo ramrai ngila change ki presiden ki secretary ngila reform ya ka parti bat kum ta ter